Sa shisien ïa ka por nga dap da ka jingkmen kaba khraw haduh katta katta ïa kaba ngan ïoh ïakynduh biang bad phi lyngba kane ka social media, lyngba ka YouTube, ne lyngba ka local cable TV, ïa kaba ngan ïoh biang ban ïakren bad phi, ïa kaba ngan ïoh ban ïasam bad phi na ka ktien ka jong U Blei. Shisha ainguh ïa U Blei u dang ai kane ka sngi ïa kaba ngin ïohsngew biang sa shisien ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad U Blei u dei uba ïaikren, bad u ïaikren, bad ngi ruh kum ki nongsngap ngin sngap bad ïai sngap. Bad ka Baibl ka ong ïa kata ba ka jingngeit ka wan da kaba ïohsngew bad da kaba ïohsngew. Lada phi kwah ban long kiba nang khlaiñ ha ka jingngeit lane kiba nang kiew ha ka jingngeit, ka dei ruh kata ba ngin nang sngap bad ïa ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ainguh ïa U Blei ïa kane ka por kaba kordor ba u ai ïa kaba ngin ïoh ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ka point ha kane ka sngi kaba nga kwah ban kren ka long, ki don lai tylli kiei kiei ïa kaba ngi hap ban leh ha ka jingim ka jong ngi. Lai tylli kiei kiei. Bad lada phi leh kine ki lai tylli kiei kiei, em, phin ïohi ki kam bah ha ka jingim ka jong phi. Phin ïohi beit ki kam bah ha ka jingim ka jong phi. Nga kwah ong phi lai tylli kiei kiei. Lada phi leh, phin ïohi beit ki kam bah ha ka jingim ka jong phi. Bad lehse phi lah ban ong, pastor, kiei kita ki lai tylli kiei kiei ba nga ngan leh ïa kaba ngan ïoh ïa ka kam bah ha ka jingim ka jong nga? Ngin ïa pule na ka ktien ka jong U Blei bad nga ngeit ba lyngba kane ka jinghikai ha kane ka por kaba mynta, nga ngeit kan da long jingkyrkhu shisha ïa phi. Bad nga sngewnguh shisha ïa U Blei ba phi sngap na ka sngi sha ka sngi, bad na ka por sha ka por. Nga sngewnguh phi la subscribe ruh ïa kane ka channel, ïa kaba phi ïoh ruh ïa ka khubor na ka sngi sha ka sngi. Bad nang ïai sngap, bad nang ïai sngap. Bad nga ngeit ba U Trai ruh u nang ïai kyrkhu, u nang ïai kyrkhu ka jingim ka jong phi. Lai tylli kiei kiei phi hap ban leh ha ka jingim lada phi kwah shisha ïa ki kam bah ïa kaba phin ïoh pdiang lane phin ïoh mad ha ka jingim ka jong phi. Lai tylli kiei kiei. Bad nga kwah ban hikai kaba nyngkong bad kata ka long, phi la ju ïohsngew bha ïa kata, hynrei lehse ka la long thymmai ïa phi ruh kane ka sngi. Nga sngew ba U Trai u kren ha ka dohnud jong nga ba ngan kren ïa kane ka bynta, te dei tang nga kwah ban kren kumba nga la ïoh pdiang jingkyrkhu, kan long kumta ïa phi ruh. Lai tylli kiei kiei. Kaba nyngkong, ka Baibl ka hikai bad ka ong kumne. Lada ngi pule na ka Gospel ka jong Mathaios ka lynnong ba 7, kane dkhot ba 7 ka ong kumne. Ka ong, to pan te yn sa ai ha phi. Kata ka dei kaba nyngkong phi hap ban leh, pan te yn sa ai ha phi. Phin pan ïa kaei nyngkong? Kwah ban ong ïa phi, pan ïa kane kawei. Nai pan ïa ka pyrthei, ïa ka mariang, nai pan ïa ka spah ka phew, nai pan ïa kaei kaei ruh, hynrei pan ïa kane kawei, ïa kaba phi phin shemphang ïa ka ktien ka jong U Blei. Pan ba phin shemphang ïa ka ktien ka jong U Blei. Pan ïa kaba phin shem ruh ïa ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Pan ïa kaba phi lah ban sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad pan ruh ïa ka dkhot ïa kaba U Trai un ai na ka bynta kita ki jingdonkam ka jingim ka jong phi. Pan te yn sa ai. Ba nga sngew kane ka point kaba nyngkong ka long, lada phi pan, ong Trai, haba nga pule ka ktien ka jong me, ai ha nga ïa ka dkhot kaba dei na ka bynta kane ka jingdonkam jong nga. Pan, shuwa ba phin pule ka Baibl, pan, ong Trai, ai ha nga ïa ka ktien kaba dei biang na ka bynta jong nga ha kane ka sngi. Pan, ong Trai, haba nga pule ruh ai ba ngan sngewthuh ïa kane ka ktien. Pan ba phi lah ban kynmaw ïa kane ka ktien. Pan ïa kaba kane ka ktien, em, kan long jingim ha phi. Pan ba kane ka ktien kan long ka bor ïa phi. Pan ba kane ka ktien kan long ka atiar ïa phi. Pan ba kane ka ktien kan long ka dawai ïa phi. Pan ba kane ka ktien kan long kata keiñ ka jingïalam lane kata kaba long mut kata ka sharak bad kata ka jingshai ha ka lynti. Pan. Ba la nga ngeit ka Baibl ka ong, to pan te yn sa ai ha phi, lada phi pan, em, nga ngeit ba U Trai un ai ha phi. Pan ïa U Mynsiem Bakhuid ba un ïalam ïa phi, ba un pynsngewthuh ïa phi, un hikai ïa phi. Pan. Pan. Kata ka dei kawei ka point kaba nyngkong nga kwah ban ong phi, pan. Bad shisien ba phi pan, ka Baibl ka ong uta uba pan, U Blei un ai beit. Nai pan, nga ong ïa phi, dum ne nai pan ba phin ïoh jingsuk ne phin ïoh jingkmen ne phin ïoh kita kiei kiei. Pan ïa ka tyllong, pan ïa ka tynrai, pan shuwa ba phin ïoh ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Shisien phi ïoh ïa kane ka ktien ka jong U Blei, em, ba phi kwah jingsuk ruh ka don hangne, phi kwah jingkmen ruh ka don hangne. Ïa kaei phi donkam ha ka jingim jong phi, phi kwah ïa ka jingtngen, phi kwah ïa ka jingkyrkhu, phi kwah ïa kiei kiei baroh khoit. Lada phi don ïa kane ka ktien ka jong U Blei, em, lada phi la shem ïa kane ka ktien ka jong U Blei, em, phi la ïoh ïa kane ka tynrai, em, la biang beit. Te ka daw nga kwah ban ong ïa phi ka point kaba nyngkong, pan. Pan te yn sa ai ïa phi, pan ba phin shemphang ïa kane ka ktien, pan ba phin ïoh ïa kata ka ktien, pan ba kane ka ktien kan long shisha ka bor bad ka jingim, kan long ka atiar ïa phi. Pan phin ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid uba lah keiñ ban hikai ïa phi kane ka ktien. Pan ba phin ïoh shisha ka bor ban kynmaw te, ba phin kynmaw. Bun sien ngi shu pule leng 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 ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ngim ju kynmaw kiei kiei ruh. Ka myntoi tang ba shu pule ka ktien ka jong U Blei khlem da kynmaw ïa ka. Te dei ta phi pule phin kynmaw tad ïa ka lynnong, phin kynmaw ïa ka dkhot, phin kynmaw ka ong kumno, ba phin kynmaw ruh na kano ka kitab, na kano ka gospel, na kano ka shithi, phin kynmaw. Pan ïa kata nyngkong. Ba ka Baibl ka ong, to pan te yn sa ai ha phi. Bad kaba ar ka ong hangne, to wad te phin sa shem. Wad. Bun sien kane ka ktien ka jong U Blei ka sahkut tang ha almari, ne ka don tang hapoh jingthiah jong phi, ne ka don tang hato ka center table mo, kaba shu don hapoh hangto. Ne phi shu buh kai hapoh almari ne hangno no, ne hapoh kata ka showcase ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ban ong ïa phi, ka Baibl ka ong ne, to wad te phin sa shem. Kata dei ka point kaba ar. To wad te phin sa shem. Ba nga ngeit lada phi wad ïa ka ktien ka jong U Blei em, phi pule kawei ka sla hadien kawei ka sla, phi pule te, phi minot phi pule kawei ka sla hadien kawei, wad. Bad haba phi wad ïa ka ktien ka jong U Blei em, phin shem beit ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi wad ïa ka ktien ka jong U Blei phin shem, phi shem ïano? Phi shem ïa U Jisu. Phi shem ïa U Nongpynim jong phi. Phi shem ïa une u ba-ïeit jong phi. Ba nga tip lada phi wad em, phin shem beit ïa ka jubab ruh na kane ka ktien ka jong U Blei. Namar kawei pa kawei ka sla em ka don ka jinghikai de. Kawei pa kawei ka sla ka don beit ka jubab. Kawei pa kawei ka sla ka don ka kambah. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi lada phi wad phin sa shem. Phi wad man la ka sngi, phi shem, phi shem ïano? Phi shem ïa U Jisu, U Nongpynim jong phi. Phi shem ïa ka jubab ruh na kane ka ktien ba U Trai u ong kumta. Phi shem ïa U Jisu em, U Jisu u kren ïa phi, ba U Jisu u batai ïa phi. Phi wad, phi shem beit. Lada phi phim wad kin phi jah lynti. Lada phi phim wad, phin shem ïa kaei, phin ym ïoh ei hi ruh. Te dei hangta ka Baibl ka ong ba lada ngi pule ka ktien ka jong U Blei. Mathaios lynnong ba 13 kane ka dkhot ba 44, 45 ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei. Pat ka hima ki bneng ka long kum ka jingkynshew ïa kaba la buhrieh ha ka lyngkha, ïa kaba u briew u la shem bad u la buhrieh, te na kaba kmen u la leit noh bad u la die noh ïa kiei kiei baroh kat kiba u don ba u la thied ïa kata ka lyngkha. Ka hima ki bneng ka long kumta ka jingkynshew, nga kwah ban ong ïa phi, kumno phi lah ban shem ïa ka hima ki bneng, ka dei lyngba ka ktien ka jong U Blei phi shem ruh ïa ka hima ka jong U Blei. Ïa kaba la buhrieh ha ka lyngkha, phi tip ne em, ka ktien ka jong U Blei la buhrieh te, te dei hangta phi hap ban wad, phi hap ban plie, la buhrieh ha kine ki pages, ha kine ki sla jong kane ka Baibl la buhrieh ruh ïa kita kiei kiei kiba kordor. Ka Baibl ka ong, ïa kaba u briew u la shem bad u la buhrieh, te na kaba kmen u la leit noh bad u la die noh ïa kiei kiei baroh kat ba u don ba u la thied ïa kata ka lyngkha, u la buhrieh ïa kaei? U la buhrieh ïa kane ka ktien ha ka dohnud ka jong u. Haba u shem, u ïoh ïa kane ka ktien, u la buhrieh ïa ka, u la kynshew ïa ka ha ka dohnud ka jong u. Kaba mut u la ngeit ïa kane ka ktien. Bad haba u la ngeit ïa kane ka ktien, u die noh ïa kiei kiei baroh kat kiba u don. Ka mut kata ka jingnang, ka jingstad, ka jingtip, ka experience ka jong u, kita kiei kiei kaba u ïoh na shabar te mynshuwa, u kyntait noh kita kiei kiei baroh, namar kata kam long kaba shisha, namar u la ïoh ïa kane kaba shisha. Te dei hangta shisien ba ngi shem ïa kane ka ktien ka jong U Blei em, phi shem ïa kane ka ktien, phi buhrieh ïa ka ha ka dohnud jong phi em. Bad dei hangta haba phi la ïoh ïa kane ka ktien ka jong U Blei em, phi la ïoh ïa ka jubab. Te dei hangta ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa kata, haba u la shem ïa kata u la leit die noh ïa kita kiei kiei baroh da kaba kmen. U la leit die noh ïa kita kiei kiei baroh kat ba u don ba u la thied ïa kata ka lyngkha. Bad dei hangta u thied ïa kaei? Kata ka lyngkha. Kwah ban ong ïa phi, shisien phi don ka ktien jong U Blei, phi la buhrieh ïa ka ha ka dohnud ka jong phi em, phi la ïoh ban thied lut ïa kiei kiei baroh. Kwah ban ong ïa phi, phin thied ïa kiei kiei baroh. Phi don ïa ka ktien ka dei ka pisa, ïa ka ktien ka dei kaei, ka spah. Phi don ïa ka ktien, phi don lut ïa kiei kiei baroh. Te da wad te phin sa shem, ong ka ktien jong U Blei. 45 ka ong, pat ka hima ki bneng ka long kum u nongkhaïi uba wad ïa ki malunai ba kordor. Te haba u la shem ïa uwei u malunai, u la leit die noh ïa kiei kiei baroh kat ba u don ba u la thied ïa uta. Ka ktien ka jong U Blei ka ong hangne ba ka hima ka jong U Blei ka long kum uta u nongkhaïi uba la wad ïa uta u malunai ba kordor. Kwah ban ong ïa phi, ha kane ka ktien ka jong U Blei ki don ki malunai kiba kordor. Kum nongkhaïi to wad. Bad haba phi shem ïa kita ki malunai, haleluya, phi leit die noh ïa kita kiei kiei kaba phi don. Kumba ka kren biang kajuh, ïa kita ki malunai, lehse phi kheiñ kordor ïa ka spah, phi kheiñ kordor ïa ka nam, ka burom, ïa ka power, authority, kiei baroh khoit, la phi la ïoh ïa kane ka ktien em, phim donkam shuh ïa kita. Namar ka ktien jong U Blei ka kham khraw ban ïa kano kano ka bor, ka kham khraw ban ïa kano kano ka spah, ka kham khraw ban ïa kano kano ka jingdon jingem. Te dei hangta une u briew ba shem em ïa ka ktien ka jong U Blei, kine kiei kiei baroh khoit kim don jingmut sha ka jingim jong u. Bad dei hangta kwah ban ong ïa phi, ka Baibl ka ong ïa kata, to wad te phin sa shem. Kaba nyngkong eh ka long beit kata, ka ong to pan te yn sa ai, nga la batai ïa phi mynta. Kaba ar ka ong to wad te phin sa shem. Bad sa kaba lai hangne, ka point kaba lai ka long, ka ong hangne, to tied te yn sa plie. To tied te yn sa plie. Lada phi la shem ïa ka ktien ka jong U Blei em, la phi don jingeh em ha ka jingim ka jong phi, phi don jingeh, jingïaleh, Na kano kano ka jingim ka jong phi em, lada phi tied shi tied da ka ktien ka jong U Blei, tied te tak shi tak ïa kata ka jingeh ka jingleh, tied shi tied. Kren shi kren ïa ka ktien ka jong U Blei em. Kynmaw ba ka ktien jong U Blei em ka long kum u tyrnem ban pynbeit jin ïa kita ki mawsiang. Ba lada phi la tied shi tied, tied shi tied, ka Baibl ka ong haba phi tied te kan sa plie beit. Phi kren ïa kajuh shi kajuh ïa ka ktien ka jong U Blei, namar ka ktien jong U Blei ka don jingim, ka don ka bor ban pynpait ïa kita ki jingkhang, ka don ka bor ban pynwet ïa kita ki mawsiang. Nga kwah ban ong ïa phi, phi kren tak shi tak, phi tied tak shi tak, tak shi tak. Haba phi tied em, kata ka jingkhang kan plie. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, lada phi don ïa kane ka ktien ka jong U Blei, phi la don lut ïa kiei kiei baroh. Namar ka Baibl ka kren shai ïa kata. Naba baroh uba pan u pdiang. Shisien ba phi pan phin pdiang. Shisien phi wad phin shem beit. Bad uta uba tied yn plie, ong ka ktien ka jong U Blei. Te ka daw lada phi pan phin ïoh pdiang. Phi pan kumba ong ïa phi, buh ïa ka list, phi donkam ïa kita ki jingpan kaba phi pan, bad nga kwah ban ong ïa phi kaba ar ka long lada phi wad, phin shem beit ïa kaei kaba phi donkam ha ka jingim jong phi. Phi wad phin shem beit, bad lada phi la tied beit da kane ka ktien ka jong U Blei, kum u tyrnem u pynwet jin ïa ki mawsiang, lada phi tied da ka ktien ka jong U Blei, phi don jingeh kano kano ruh, kan pra beit phum kita ki jingeh, kin kylla mawria, kin kylla powder tad. Haleluia. Nga kwah ban duwai ha kane ka por na ka bynta jong phi. Nga ngeit phi ïoh pdiang ïa kine ki lai tylli kiei kiei kiba donkam ha ka jingim jong phi. Lada phi kwah ban ïoh ïa ka kam bah ha ka jingim ka jong phi. Ka kam bah kaba nyngkong ka dei beit kata, kumba nga ong ïa phi naduh mynshuwa, ka kam bah ka dei ka jingpynim. Kawei na ki kam bah kaba khraw na kaba khraw tam, ka kam bah kaba kordor na kaba kordor tam, kaba U Trai u kwah ban leh ha ka jingim jong phi ka dei ka jingpynim. Te dei hangta phi la ïoh ïa ka jingpynim, phi la ïoh lut ïa kiei kiei baroh. Ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Haleluia. Trai, nga duwai, nga kyrkhu ïa ki khun ki jong me, ba kin nang lah ko Trai ban pan, ba kin nang lah ko Trai ban wad, ba kin nang lah ko Trai ban tied ruh Trai Jisu. Bad haba ki pan ruh ko Trai kin ïoh pdiang shisha ko Trai. Haba ki pan ïa U Mynsiem Bakhuid, haba ki pan ïa ka jingshemphang, ka jingsngewthuh, haba ki pan ko Trai ban ïoh ïa ka ktien ka jong me, kin da ïoh te Trai Jisu beit. Bad Trai haba kin da wad ruh Trai kin da shem beit ïa ka ktien jong me. Namar ka ktien ka jong me ka don lut ïa ki jingdonkam baroh. Trai kiei kiei baroh kaba ngi donkam ha ka jingim ko Trai ka don beit ka jubab ha ka ktien ka jong me. Trai haba ngi pan na ka ktien ka jong me ka don beit ko Kynrad kata ka remedy ne ka dawai, A Blei. Bad Trai ai beit ïa ki khun ki jong me ko Trai, lada ki donkam ïa kano kano ka jingim ka jong ki. Bad Trai, haleluia, haba ki wad na ka ktien kin shem na ka ktien. Ka ktien ko Trai kan urlong beit kumba me la kular, kumba U Trai shisha me la kren kan long beit ha ka jingim jong ki khun. Bad kumjuh ruh Trai ba ki khun ki jong me ki tied bad ki ïai tied. Haba ki pule ka ktien ki ïai pule bad ïai pule, haba ki kren bad ïai kren ïa ka ktien ka jong me. Nga tip ba ki jingeh jingleh, ki bor jingdum, ki bor bymman, ki bor baroh kin kynriah. Bad haba ki kren ko Trai ïa ka jingkyrkhu kan long jingkyrkhu. Haba ki kren ïa ka jingtim kan long ba la tim. Namar ka ktien ka jong me ka ong, ïa kaei kaei ba ngi teh ha khyndew la teh ha bneng, ïa kaei kaei ba ngi pyllait ha khyndew la pyllait ha bneng. Bad Trai ngi tip ba ka long kumta namar ka don ka bor ha u thylliej, ka don ka bor ha ka ktien ka jong me. Ba nga da duwai ïa ki khun jong me Trai kin lah ban pyndonkam biang biang ïa ka ktien ka jong me Trai, namar ka long ruh Trai kum kata ka waitlam kaba nep arliang syrti, A Blei. Nga da duwai, nga da kyrkhu. Haleluia, ïa ki khun ki jong me ha kane ka por. Haleluia, ba kin ïai pyndonkam ïa ki lai tylli kiei ha ka jingim jong ki. Trai ngi ïohi ka kam bah ruh kaba men leh ha ka jingim jong ki khun. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi. Haleluia, trei shitom. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi. Wat nym jaituh, kren ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Phin ïai wad, phin ïai shem sha. Oh, haleluia. Ba nga ngeit Trai ba ki tied kin plie. Trai shisha ba ki pan kin ïoh pdiang beit te Trai. Haleluia, ha ka kyrteng ka jong U Jisu Nongpynim. Amen bad amen, amen. Trai nang kyrkhu ïa phi, Trai nang pynshlur ïa phi, nang ai bor ïa phi ho. Ngin sa ïashem pat ha kawei ka por, khublei shibun. Amen.